Kasam kabashis pa asaw. Kumensim jonga tukerkuyu udrai. Adrai ublay jonga melong ubakraw melakup da kaburam bat kajinglong buram. Ubatap yalade da kajing syai kum da kajan. Ubasiang yaki beneng kum kajingka. Ubatong yaki shankong ki kamra jongu haki Ubapenlong yaki lo ka kali jongu. Ubayat halor ki tap niang kal Uba penlong ya kil ki nong lam ketien jongu. Ya lagi syakri ka ding ka bame. Uba la seng ya ki nong rim jong ka kendeu. Bakanom ki junom. Metap ya ka da ka jing jeliu kum da ka jankup. Ki ki la yang halor jrong ki lum. Ha ka jing sneng jong me ki la pet yap no. Ha ka jing riu upertat jong me ki pet kertep. Ki la kiu ya ki lum. Ki la hiar na ki tem. Syakataka jaka kaba melala seng nong rim yaki. Melabu put bakim la rengkang. Bakim kelapat ya kabantap ya kendeu. Upa no yaki umpok liu syaki tem. Ki atu hapdeng ki lum. Ki ID yaki merat klau baro. Ki kada klau ki penjak laka jing sliang. Hajan jong ki sim kasun. Ki don laka jaka syong. Ki apa hapdeng ki tenat. Uai yaki lum na ki pulit jong ka kendau ka kedang da usok ki jingle jong me. Upen mi ya uplang yaki jingri. Ba dia ujhur ya ka jing minot ubrio. Ba unum yok pen mi no ya ka jing bam na ka kendau. Bat ya ka wan ka ba pen kemen ya ka dokno ubrio. Bat ka umpniang ya ka ban penting shan ya ka khmat jong Ba dia ukpu uba pen klan ya ka dokno ubrio. Ki ding utrai ki kedang, ki kedaru Lebanon, ki baula thong. Hagaba ki sim ki thawla ki skum, ki ding se ki longka ying jong kapuka. Ki lum bajrong ki don ye ki pelang klaw. Ki mausiang ki long ki jakari ya ka herax. Ula bu ya ubnai ya ki ayom, ka sngi ka tip ya la ka jing sep. Me penlong ya ka jing dom, te ka long miet. Hagaba ki par no, kimrat klau baro ki sing kendraw ki kerhu ban yo la ka jing lute bat ki awat ya ka jing bam no blai ka sngi kami ki lej no bat ki dem hala ki krem ubri umi no ya la ka kam bat ya la ka jing trei hadu la jan mit atrai kat no ki babun sertap ki long ki kam jong me ha ka jing start me la penlong ya ki baro ka khandeu ka dap de ki spa jong me hang tai ka turiau ka ba kraw bat ka bayar ha ka badon ki kenja bapar bamla nyaushu ki mrat ki baret bat ba kraw hang ta ki yat ki lieng hang ta udonu lebethan o mela thau ban le kai haka kini baro ki khmi yame ba men ai haki ya ka jing bam jong ki halaga yom ya ka ba me ai haki ki yatam me ple ya la kakti Tigi la kedang da ka babha. Me buri ya la ka khmat ki la jenjar. Me shim no igi men sim jongki ki yap bat ki phai no pat shala ka khendeu. Me pen mi no ya lo men sim la thau ya ki. Bat me pen thma ya ka khmat jong ka khendeu. To ai ba kan ne ka burom utra junom. Ai ba utrai un le kemen halaka kam. Uba shukmi ya ka khendeu te ka khnyu ukta igi lum. Tiki yami tedem ngan ruai ha utrai kat bangadang ngan ruai ro yo blay jonga kat bangadang sa ai ba kajing perkhat jonga kan long ka badiang hun ha ngan le kwen ha utrai ai ban pendu no yagi bapop na ka kendau barwat ai bekin long shu ki baman komen sim jonga to kerkuyu utrai to ya ro yo utrai